Mentah kesengipat ngin kini, ya kamat kebalai bat kebakat do, kektian ublay. Pipdiang yau Jesus Christ, pidana po kajing put kubor kajing put slek kajing uman sema kod, bat kebalai bat kalong, bah kajing ya lendi kajing em kajing pi, kat menang perang ya pi, pidan kam ya kektian keba em kajing ublay. Kajing Kylla Kaba Mut shisha, kan num shania dalai leiru, ha kajing sngoto, ha kajing harai. Mo kabalong nalade dalade bat kanum shania ru aka jing batai jing kibriu ban pen thamela ne ban pen tron ya la ka jing nge jong pi ngam kren ya ki chu ki ba wan ha ka jing em ka jong pi ki ba long kinong hikai ki ba shempang ki ba don chi shai ka ta ka concern ya ka ta ka jing snolem na ka banta jong pi Kiba don kata kajing ngokit kia ban ya rap ya pi kajing ya lenti ka jing im ka jong pi don ya ki leaders kiba kum kita ki mentors kiba kum kita ka di ministry ka jong but let's say ki way ru ki church but ki ministry kiba la ban wan hamar senda jong pi ban kedo ban pen i ban hikai ban sneng ban haba ki kren ki hikai ya pi na ka tin ka ba im ka jong oblay po ka jing put slek um se ba ko no problem pila ban pediang ya kata pila ban ya jan bat ki pila ban ya lok bat ki pila ban kejap ru ki kita ki baki ki batai ki pen i ban ya rap ya pi ten rei kamut pat ban lapoi hau tau put bangin mani ki ngatieng ma ya kani ba ka jing ya denti ministry ka jonga ngalu ju shem ni ki babun ki brio ki ba but brio bat anda ha ba ki shem ka we ka sngi bo to brio la ban ailut ani ban salut ani penhun lut ya ki nama rodang dei tang brio ki sa kriya no nang ta ki sa benyo ki sa kenshi ki sa kento ki sa ben life wijai dai program nda nang ta ki le wat da way pat ubaki kin boot badal dam long sau ta ro kin lep yang kumju nang ta sa hau balai sa hau basau kini ki kin tiap na ka way ka seng yalap sa ka way pat lani na ka way ka jaka jong ka jingis lok sa ka way pat ka ba mensau ka long ba nda ha bala long kumta pi shem ba pi wat brio pi klem shem wat yo blay and like a Bible ka krenshai u blay u krenshai ka tin ka ba im ka jong u to wat pi ngakat ba pi dang shem yang awo sim la ong klik wat ikinong yalap sim la ong klik wat ikinong duai leni ikinong hikai haba pi don haka church haka ba u blay ola wan yalam ye pi hang a church ka ba kit kli shisha leni ka ministry ka ba kit kli shisha kan ai benta ya pi ba pi pin yo ya unong frang unong hikai unong yeslok umenta ubala long away ni ki ministers le ni ki leaders but da ka jing ko ngo ka jong pi ya ki bakum kita da ka jing pendem ka jing penrit ka jong pi uman se ma khot unang yo bandang pen issue shu ya ka lanti ya ka jong pi dan rei ubreu batmun ji ubatmu shisha ban long ubala klalut na dong sadong kumbau blay kwa ya u banlong utik na badang don tang kawe ka telong ka ba kersoy ya ka jinghi kai ka ba janai ka jinghi kai ka ba plia nang ba unyo ya ka jing im ka ba tmai bat ka takalong da ka tin ka ba im ka jong oblay the Bible in mau ha ya kani ba ka tin ka ba im ka jong oblay ka don ya ka nong rim ka jong ka ban sai pi mun sem ba khoi unum pendon kam than ya ki we ban ya kani ka thmei ka ba em ya kani upan don kam na kapor sa kapor ban kdo ban pen i hoi ki don ki kot ba ki tho ki rat ba jong ka jing nge ba ni pule ki to ni shem shisha ki ba phla ki jing hikai na ka experience jong ki na ka jing shem ka jong ki ha ka jing ya lenti jong ka jing em ka ba kan jom sing jong ki am ki ni ki long ki ba shu ban rap na din kem dei ban long ki pedeng kem dei ban long ka focus ka jong pi ka Bible ka de ban long kata ka ba pi bo lut ya ka jingmut ka jing perkhat ka jong pi bat pi wat na ka tin ka jong oblay pi ti nang ta ban sot ki ban long ka nong rim ha ka jing im ka jong pi tang ba ngap haru ba ya ka jing batai ba ya ka jing hikai ya ka tin ka ba im ka jong oblay ka de ba undyang na ka long ba pi de ban dyang na ka jing start jong ka prophet
Kaba teng-teng ka king klong. Ni na kanyam. Kaba padya na kajing pendep rukom kaba tamula. Lada kamdan kajing yadey kaba jan bat umun si makhud. Kajing batay kaba tikna. Ya kaktin kaba im kajong ublay. Hinyo tang na umun si makhud. Uba lam yangi. Siya kajing shisha. Kaban penkala yangi. Kumba ublay utmu yangi mangingin kala. Amen. Skap how Jesus neng kumno ka gospel u Johannes kala nong ka bakatsaw kada kat arts pusaw bat art mun reu ang uno ubam I yanga uno ubam I yanga ko ngo ya ka jing hikai jonga bat ka jing hikai ka ba pilios ngo kam day ka jonga handre ka wan na ukpa ubala pa yanga ta unong yarap umensimba kuj ya uba ukpa on pa aka kerteng jonga on hikai pi ya ki baro badon penken mau ya baro kabanga ngalayatu happy nakirim yang sentur ki jong utrai jong iu Jesus Christ ula clay ya kani kajing maham lupa bawat ya tur sini sete wat ya tenru sini sete ap yo mensimba kuj o Kristan uba IT lot ude o Kristan uba im hasenda bad uman se makhoi uba pandem melade ke jing hikai ke jing pen I ke jong uman se makhoi pi ki don ki banot ban hikai da ka ba shusot tangkat tokat ni na ka kteno blay ka ba ki kisngo ya hap jala di simet ban pen kesan ya ke jing hikai ka ba shulong ka ba super tang na sun ke jong ki kade ke jing hikai bakla kali ke jing hikai ke bagi sngo ya hap tang ila di simet tip ki yok no men se makhod nam dai ngam tip kan rei ki jelai ki bakum kini ki social media ki jelai ki bakum kini ki YouTube sa ki Facebook ki Instagram ten rei la daw men se makhod pat usay ki tu ki ba hikai tang na ka Bible ban pendet ya kata ka babakla oh kin dom kin penhet king am kin kerto ban beng bo ko bat ban keno bagi dai kinong ya tu lupa lam ler kilong ki ba matla ha ka jing phala ka jongki handre kim piang la da pi pendet ya ki nakaktiru blay bat nakajing pensle umen se makhoi ki ben yo umen se makhoi o Jesu penken mau ya ka bala ya tu lupa dau Isaya ha ka gospel Matius kul nong khatsan ke dekot prado kendau ong kini ki briu ki pendon buram yanga tang da kirmyang sentur jongki handrai ka donot jongki ka jngai na nga skap hai ki kintin ki pendon burom yanga tang da kirmyang sentur jongki handrai ka donot jongki ka jngai na nga kamantoi yaki ban mane yanga namar ki hikai ki an bala thau de ki breu kumbaki dei ki hukum jonga ki adong jong breu ki adong niam dan bon ki bapule ka ktin ka jong ublay tang ban pendep rukom bat ban num sngorem tan ban num sngo pop tan gen ni kan pule Bible mentala dan artayo to shopi jat mentaka singi lakum khithiak loy te pi slap jur tan nerang stem ma bom porthat to pi yo por dan ni ban le to she pule na Bible la pule sa sipang ini ka sengkor no wala dak nyo steng dang sengkor balay namar kam syo kata ka ba ipuli tang banum sngo rem tan tang banum sngo pop tan henry kim pendem ban kejap bat ban pentrekam ya kata ka ba ki pule halaka jing im jong ki kim kwa ban ko ngo na ju sem tikidan ki bre play Bible kumba ki pule ko khubor wat le kong ta kan mau ka Bible ka dei ka shiti jing it ka jong ko pa jong pi ya pi it's your father's love letter to you ule ba skap hai ka ni ti haba balik ni ki bri ki pule kum ni haba kim don ya ka jing ya dei ka ba ya jan close relationship but unong tho u author try jong ka Bible ngakhem kren yu Matthew Marcos Lucas Johannes naklam kren yu Apostle Paul naklam kren yu Samuel ni yu Moses nakren be yo blay uba im
Yau men sem ko yau Jesus Christ haba kimpat don ka jing ya day ka ba ya jan bat nong tho trong ka Bible kum no ken pe phang katmu bat ka mut ayu kata ka ba kipule na ka banta ka jing em jongke na marfi kini ka Bible amday tang bakalong shisha real amday tang bakalong compare radical andre kalong relevant ka ba ya hapa bat ka jing im ka jongi nakaklip mat siya ka clip mat yaklam ong nakasingi siya kasingi nakaklip mat siya ka clip mat kamantan bat ka mene bat ka tumantan puli kum tase bat pensyai enlingo lay habaka donut jong kibakum kini na tersaw bat ka padang terkong namar kim ken snap ya ka jing shisha ka jong ublay kim buram ya ka ay ka badana ka Bible sam ka beningkong dekat arado lai ka ong ki shem jing men ha ka ba ko ngo ya ka hukum jong utrai ki long kum ki ding ki ba mi harot ka wa dut ki ba seiso ha ka por ka ba day bat ki ba ki sla jong ki kim terkong ki job ha ki ay baro ki ba ki kile kini ki briu ki ba emski ban ya selok badu blay bat ki ba kejap ya ki sbo ki ba nela Kiba pipiyo tang na ka Bible. What can sting ya ka katin ka ba im ka jong ublay? But what replace ya ka Bible? What na ka devotional ka ba nga to? Hindi mga ba to? Uman siya mo ko yu to. Tang ba what replace? Ringkat bat ka to ka ba pipuli? Ka Bible ka di ban long ningkong. Kan mau bah ba ka jing ka arsin ka long tang sisin ha ka jing im jong ubanget ngaladap ong ne penban ka jing penkentang ka sanctification bat ka jing nang san spiritual development hakaba kenjaman sim kadai tang de kaktin ka ba imublay kaban yai jalong silenter ka jing im jongpi man ka klip mat tat hado ba pi pindak kliap ki kmat jongpi na kani ka jing im tat hado ite klip mat iba khatdo ai ba ka Bible kan long ka jing sneng ka jing hikai ka jing pen i bat ka jing kadawlanti api di ka sharak hakalantiya ke jongpi kata kalantiya jongpi kan empat kut tak ada kan dakut ke jing im ke jongpi in se poi kata kata pi man la si ke jing im ke jongpi kati kalantiya empat kut kat ba empat yapi empat klat kan ke pertai ke bomot kalantiya ke jongpi kan ang dei ke jing yat lanti wat kita ki bapang ki bakro ki badana ki ICU ki dang yat ya kalanti kala manong ka tem jo ke sevni ke jing yap ndre ki dang yat ban amar kata ki dang dei ban husiar bat ban pikir ya ke ay ka baki kila pusan na kaktin ka ba im ka jong play duai si uman siya bakot un pen kan mau biang ya pi ya ke ay ka ba utrai Jesu la de ban krena po jong pi kata kati ka jing kular ka jong Jesu la de puli man ne naga gospel u Johannes nda habong ne uman siya bakot un pen kan mau ya pi ya ke ay baro ki banga ngala kren happy kani ka de ke ay ka bakongsan Wat liap, ngelapoy hatmir ka jingyap sa bentukut mensim hatak porsi wat Johannes like Andrew. Pulih mentah, pusan mentah. Kat ba fidang donbor, kat ba fidang kiakrat, kat ba fidang la le mentah. Ka jing kala jong ka jingmut mental transformation. Ka jong pi kan wan tang lada pi kentat mardor ya ka jinglong ka barim namar la hikai bat penju ya pi da ka niam ka basu pendep rukam tang nasla klembor klemjing ya day batu blay ngasem ma swaban sedang ikani ke ministry ke jangan ada usnam arhajar hado usnam arhajar yuwe shilen shisnem lenter ngayo jing hikai halor ki babun ke man la singa song bet akhmat chung blay mentaki don ki por bang hap syong ka Bible namar ba ngidon kini kijing hikai jangal hap de ban pen kre ngap de ban sempang ngela de ngap de ban wat ka khmat ka jong ublay ngap de ban ngapat sa skor ka jing hikai ba de ka jing pet snow ka jong men sim ba khot knang ba ka e ka bangangan hikai ha ka ne ka por khmat jong pi kan long ka ba wantang na u ba ka de ban long ha ka hok ba ka jing shisha amen dan regi don ki por ka ba la dep len pen kre tamang akwa ban tip kidon ki jing kuli kidon ki jing bampat syai ki jonga sapang ka air ka ba wan ka ktin ka jong ublay bat nga ngarung biang sa ka ktin ka ba imu wat kung mga ong pila da kamlong na kani ka version wat da ka tigo way
Alam long dak tu pek dak te ko ting ye nu jor kini ki lai south liki ong ayu tiki dan ki bakum kita ke ba pi pin yo ma da ka bible apa man se ba khoi un pen ki ke jing mut ke jing berkat ke jong pi pila yo ado ka tu mun taun ai su ngamar belai pi kan show ye ibakat tu la pila bam sinyo tol jios ngol kanin ti pinum yo shu re ka sngi ba pi kan show pin yo ko re ka ta ka ba pi la yo ndang ai su happy amen Ken rai pi day ban long ki briu ki bak tong ban yo ya kata ka batmai na ublay o ba yai pen tmai ke baro jisu ong hakmi nga tap tmai ke baro haka kitab jing pen pau bat udang yai le ya kane hado menta menne unang yai tau tmai ya ka jing slok ka jong u kham tam lei bat ngi maru e ting usanot bahaya ni Di nang ba pipin yo ya kata ka jingis lok padu pai biang sikaktin se pai sikaktin ngakal judan kapor ngaladep mentray bro sa si shangbet ka bible ngaladep nang tu ngalalit kiu sa kamratia namut pan pli tv ban ilen reu blay dang yai kren padep pi ka tur ka de test ka de jing tanjo la me men pet tv no namar bakal dep ka to ka rutin bat ngane Menang kuat syu ungah kun rup notebook tu pikat bayo antu kulom bolong nungum no mustang manto biang. Padan kapor lay bangas say biang ka Bible. Kle biang yutik islah. Kmi biang kadai ni em kum ta o kadai. Nang tasa siya udang pan isa siya we. Ani nang bang. Ting la juyo Bible study ka batang san minute andre ka bakor palat ya ka san kanta. Daladi san kanta mdayo than. Baru mensi makhuit san minute palat than. Hadu benda thola pangla jangan suka ketiru. Ba namar katan da wan ban hikai kilong kajing mentoy. Ki ba say so shispa and real po wat lai po sha. Amen. Bang se. Namar gitu ki bambang hi ka ketin kajong ublay. En plalay haba ki babun ki kamba kilong kristan. Henry kimbang ban pulisyo ya ka Bible. Kimbang wat ban duay. Kajing duay jeng ki ka sulong tangdep. Kisalia banyak keren banyak mirjing mut bat kiwe siya pangublay bat kita wit duki haba kiwe ki play oblay haka social media ka jongki Andre no bala Kylla Kaba Mut shisha open song nongrim ye ki baro haka jingim jong u daki jing hikai naka Bible bat usha skor ban kongo yau mensim uba yalam ya uba kumuta Siya ki jing shisha, ki ba kamper, ki ba kamayan, ki ba kamkla. Bat ki ba kam tamay. Nget niya nga kani. Kani ka mga hikaya pi. Sungo kumaday ka bala ju hikaya laslam. Andray buwan ki simbo, ki ba tamay. Lalapi siya skor. Moment siya makhut, unpin kanti, ki kintin, naka Bible, haka jing im ka jong pi. Kita kinday ki jing terku ki jong pi. Naka banta jong pi. Only for you. Nau. Bat kan wan ruah kerukom ai ka bakam kerpang special delivery. Kibreu hi ki babang hi ki Kylla Kaba Mut hi ki stnat ka Bible hi ngan ong yapi ki hap jingmut habat ka sam ka bashis pa khat khandai ka khot ka bashis pa san ka ong ka tin jong me ka long ka sharak ban yalam nga bat ka jingsha ya ka linti ya jonga. Hi ka percaya ka long ka badum. Ki kadum ki o ka ka percaya ki ba harukom. Kijing Yeshem ka jingim jong pi kila aban kadum ya pi. Kapang ka crow, ka duna ka kerdo. Ka jingbam ya bet ha kijing ya dei ki jong pi. Ka jing ya khat ka jong pi la hayeng asem ne wat haka church. Kijing ya kruit ki jong pi. Persa yo ksot yo soitan ha kijing ya kendu kijing ya shem ki jong pi ka jinglong jingim ka jong pi. Kini barok pindon kam ya ka boru men se makhut uban pensyai da ka syarak. Daka torchlight jong ka Bible haka jing im jong pi. Limdak mta pinsia tare haka badum. Yat rumah. Ubriu badon hi ka jingmut ukris. Unle sitom ban kerya bat ban kentat. Nang neki aka kibalong persya yaw blay bat ya ka ketin ka jong u. Husiar bhai kani. Pi kumno pi tip baka aka ba pi os ngo social media ka Instagram kalong ka bamday na ka Bible. Marblay pila pule bhai ka Bible. Pila juya bu or bha ma pi but uman siya makhoj ban pule lang ya ka Bible.
Tin mar tao new man sim bakhuj uba tip ye jing shisha baro uba ema po jong pi mar pi long ka temple ga jong man ka por ba pi khmi ike jing tho jong ni ka protei jing pen snow jong ni ka protei ki jing pen brie jong ni ka protei man sim bakhuj ni kai ye pi wot em ka to kam dei o ka to ka dei ka ba ka protei ba khat ka ben ka ong dei man sim bakhuj wang em ka dei wan nga diang ni ka to hala leu ya ka protei ba ko we ka I ben Henry ma pi pede pis ngotana ai ba ka jing im ka jong pi kan long ka jing im ha ka ba ki briu wala de ki ben ye pi wala de ki ong pi bakla wala de ki ong pim dei Henry la daw man sim ba kho yu ong pi biang pi da biang e tang ba wat shu mlen ban pule ya ka bible ban pule tan neng tang ba pi pin tip tang ba pi pin lum jing tip o ki don ba bon ki briu ki ba lum ya ka bible kumba lum ya ka general knowledge o ki tip ha to wat puli ka bible tang ba pi pin tip tan neng ye ki jing batai hang to shapang ka ka ba pi pin det ban close ki we pat han rei puson ya ka baka kan long do kan long snam bat bakan kersoi da ka jing im bam jukut hapo jong pi man ka sngi man ka por ngaju ong ma ya ka ni wat chu puli ka bible da puson bat da yet benya ya ka tat hadu ba maka kala ban yet benya ru ya pi la da don ki benta ki ba pi pim pe pim sngo tho pim shai sha score te ya uman se mu blay uban batai da ka hok bat ka jing shisha ya pi ngala ju ong ya ka ni ki don ki benta ki ba pi ki jing tho let's see ki jong William Shakespeare la da pi shim literature ya ki ba pi hap de ban pule ki jing tho jong ki melong dai William Wordsworth so tam ki kim don shu bat ni menta pi pule ki poetry ki jong ki pule ki jing tho ki jong ki ya ka literature let's say pi pule ya Julius Caesar the drama ka jong Julius Caesar then is pango Macbeth o Shakespeare don shu kila khlat kila yap laslam Pim la shu pi hap tang ban chu sngo tho na ka jing hi kai jong ki professor ki journals but ki help book ki bala ban batai ya pi umot ayu ne ka por bu tho ya ka ne ka benta ka e ka reference ka ba pi don halor ka ne ka benta ka ne ka poetry ka jong I babu so tham hang ne ka refer ya ka e ka don reference ayu ka paso jong ka mut ayu ha chen rei pule ka bible pala da phim sha ya ka paso ka jong ka unong tho udon hapo jong pi amen on batai ya pi da ka hok bet ka jing shisha ka ba wan knang ban aya pi ang ka bible ba uni don ya ka jing pen sle ka balong lamler a counterfeit anointing henry udon ya ka jing pen sle ka ba shisha bada markata nda don kam ba pi pindalet sha hikai hanu shapang ki ba bon ki aka ki ba tango man sem ba khoi udon ban hikai pe don kam ban shai ba bada tango man sem ba khoi obala ban ai pi ka jing hikai ka ban nalla shisha ngamut ban ben ban ong ba ka theology ka long ka ba bakla ne ba ka jing hikai jong ki tu ki ba khamsan ka jing long jing im ka ba kan jaman sem ka jong ki la ne ki ba yo ka experience ki pastor ki ba rat ba ki ba ai ka jing hikai jong ki ba ka long ka ba bakla lut em ne dang de hi ubriu te ngam ken ben le ne ngam ken sting ya ka e ka ba ki ve ki don ban ai ngi ngin shim ni ka ba pha long ka ma pi bam do kha mo yung ngut lang bat siya ba dai sino pi pi clay kanya ka siya wala na ka rung sa kang clay kum juro ka jing long jing im ka ba kanjaman sim ka jong pi sngo ba ban sngo tho ya kani ambaro ba ki ai ki briu ka long ka ba one bit no play kadang ka jing long briu ro ka bala rung ka ta jing hikai ka jing sngo ka jong ki ka jing yashem ka jong ki ka history ka personal history ka jong ki ka experience ka jong ki ala man mi dai ba ka experience ka jong ka jong pi what ka experience jong kanum de ka experience ka jong pi baru man sema khoi pat uba sngo tho ye wei pi wei nangi ka e ka bangi don kam ka e ka bangi de ban ka jap kata on ya lam pi dina mar kata teng ba pi puli ka bible kin don ki benta ki ba pi de ban priang da ka jinget by faith mshai priang da ka jinget
Bat ki wei pat ki benta ki ba fi day banda ti jeleu knang ban sempang bat ba phen la ban pen trekam halaka jing im. Ke kita fi la ban pediang daka jingge. Elijah mo Elijah. Why you play hap ka ding de bening. Kumno ntip. Menno ntip. Hey, ang kata tengah tip ang saya lam fi Carmel. Wat ki maur ki iyong. Halom Carmel. Hap kata kading. Ublay, ubakren. Daw pertat bat haulele. Ulum Sinai. Tikitan ki ba fi ban pediang bet daka jingen. Kumno Jisu ya halor ka duriyaw Galilea. Ntip. Tikidan pada ki jing tho ha ka ba fi don kam banda ti jeleu. Banda wat panya. Ang ka Bible bagi don ki batang ublay utip. Andre ki don ki pat ki ba ubure knang badu ap ki ba kinjas baki can say yakata ka balabure. Amen. Ang ka Bible, ang kasiti ka jong wapsol Petrus, bangingilong kilingdo ki ba kinjas laay hangi ka nika, ki ikhtiar banle ya kani. Tawat se. Kato ka bentana ka Bible, ka ba pining kong puli, pisngo ba, empat syay, di jeleu. Ano man siya makuha. Ba't pinisiyam kaya hap ha. Ba't kajing imjong pi. Ha kato ka klipmat. Ha ka ba pipidan. Amen. Lada pi kendo ba't gitu ki ba't ban yalam bakla ya pi. Ba't ka ka ba ki ong tamya day satya. Ba't ka ktinu blay. Anay kaya tay niya kaya may ba't ki. Ndan kam. Kan mao ka day ka ktinu blay kam day ka ktin jong pi. Kim ngay yo blay. Pinek mnu ma pi. Walau diki kun jong pilih yang ngam ngek beleng nale ye. Tame, mya kendo syo me bat me lak poi dujok. Mabon ong siu. Tela da pia syam bat ki bakum kita ken mau ha ba men sem ba khochi. On pen kendo yaki syapang ka hok ka pop bat ka jing bishar. Ong ka siti ka bening kong ka jong Yohanes. Dai men sem ba khon sa pen kendo yaki. Ndai mangama pi. Jenrei la da don pat Kito ki bakwa ban tip shisha. Bat ki kli ya pi syapang ka jing ya syem ka jong pi. Dwai bat pan ba sem ba khoj on wanra ya ka jing start ka ba mayan jong ban pensyai bat ban kirku yaki lingba jong pi. Wat pen slem ban saki ban ya thu lem ban ya sam lem ban kentu yaki. Nyamar teng ke testimony ke jong pi ka pa pi ang ning la ya thu khana la bun sin la su phat il dir la su batai ka ju ya thu le se ki le shi asno na sawe andre mental de ki asno na pi na kremyang sentur ke jong pi ba pi le ya shem hi dalade in kam nge bat ka jinget ke jong pi kan pen im ya ki ong ka ktin ba im ka jong ublay. Amen. Pi long tang ki nong krsoy jinget aka jing im jing kibrio. Namar highway pi iway nangi ladepan ay ya ka benta ka jongi ka balong ka jingit. Tinamar kata ka daw pi long tang kinong kersoy jingit. Kinong kersiw. Kinong ktik. Kinong pensmid. Ti sakisi, ti ya tulem, ti ya samlem. Ka jingim ka balak Kylla Kaba Mut shisha. Kan minot top ban bo ya ublay kum ulado badu pedeng jong ka jingim. Ka jing bo jing mut bat ki kam ki dup jong pi baro. Ndei lop, ndei ki khod, ndei kmi, ndei kpam, ndei samla. Ublay, bat tang ublay. Kini ki wan ba ahar ba lai ba saw ba san ba rio ba nyo. Ublay wan dingkong. Saman ka klipmat. Ka wei ka sin jam ka ba pipi shim. Ka wei ka jing rai ka ba pipi mut ban rai. Yakren chwa ba ku pa jong pi ba baneng. Pelong ya ubat tip lut bat uban yak keren banyak selabat pi sepang kikam kidup kijong pi baro na dong sadong. Kidon ru sibun ki wei pat ki benta ki bangi don kam ban kongo bat ban le hok kum ki bala IT lut shisha yala di haublay. Kidon ki responsibilities ki jing kit kle ki jongi ki assignments
Kabhakam kaba ublay ulapan up na kabanta jongi. But kadon ka jing bo jing ken ka accountability kaba ublay ulapan up lupa na kabanta jongi kabangingi day man pendep. Kini kilong katto kat ni kibangingi ni kmi kloy manta numya chyo ka den ka na marba. Kan jalan tan kan ka Bible study. Handai ngangets kem ba pipi ngoto haka clip mat hi ba pila yo ya ka jing kala ka bamut ka ba shisha ka baning kong try Jesu ubay uba pi pila padiang ka jing em ka jong pi uman sema koy ubay ya ubay ya em ringkat bat pi bat ka tin ka ba em ka jong ublay ka day maka ka sharak bat ka jing shy haka lanti ya ka jong pi dan Raymond tapat kidang don skiwe ngin siya kmi yaki kum ki short notes oh hadin ba pila yo mat ya ka jing karsin ba pila yo ka jing karsin ka ba shisha Amday ka ba siya penbut peneng ikiway ka ba siya rakti ki crusade and reklam da mut klam da perkhat. Sus ngulong emotional kumnor kan mau ba ublay kmi ka emotions ka jongpi o kmi ka jinget ka jongpi. Ya kata wat klet da lelero. Handray ubang ya ka jinget ka jongpi. Mar ka jinget ka jongpi ka day ka ba ki penpisa beneng. Aba ka frau ka jinget ka jongpi au ni ublay wem. Mday halade mday ka jing persang ka jongpi ka jing let niam ka jongpi handray how ni ublay. Ba pipi la shania lut long tali pinyo I ke bamayan pinyo I ki dakla ba ki kamba ba kin wan banja te kumta ngob ha pelong ba ka jing khar sin ke jong pi gan de ka ba shisha te adin ba pila yo ke jing khar sin ka ba shisha pen kwa ban pen bot yo try Jesu ka ba ningkong ka ba pipin le hadin ba pila yo ke jing khar sin ka kamram ka ba ningkong ka ba apak mat jong pi ka ba pi kwa ban pendep ka David ba pipin pen bot yo try Jesu Uba aswaban sedang ke ministry ke ulai post nem. Ula dana Nazaret. Lai post nem. Ulong jar. Tanga kapor unang dap khatars nem ka kerta nyo sngo ba uwan sa ka temple. Ba usyang sa ka temple bones ni. Kini kipa ki jong ungkin mo ktaw la ja siya eh. Semakin naliwat yang ka temple une uya syong bad uya sai. Uya kren uya sela. Bad kirang bat niam. Ndah ba kali ba mesyong sa kum ne uong ya ka meri uong kum no ato fimtip ba ka benta ka jonga ka long bangangan be ya ka kam ukpa jonga tenrei ndah ba ulakot ya ka kerta ka ba lai post nem uwan mi pau hey hakawa Jordan banya sembat no badu Yohanes unong penbaptis ubahayeng nakaliang ka kami ka jongo Bad ula let ban pendep ya ka jing penbaptis haka da Yohanes nong penbaptis. Haka jing shisha Yohanes usngo ba bit dor ban le ya ka takakam. Uang ngampat sngo ba nga day mga brin penbaptis nga kum nongan penbaptis mga ya me. Penbanu Jesu o krenshay haka gospel o Matthews lenong lai de kot katsanu ong sya bakan jalong kumta. Nabang ngidey ban pendep ya baro ka baublay udawa. Ngidey ban pendep ya baro ka baday siya pangkahok. Kabamut ka jing ben baptis ka day shibenta na ka jing long hok o Chris ka bang ngikup hakas ngi ka bang ngi layo mat ya ka jing kla kabamut ya ka jing penim. Ubrehi ubala yo mat ya ka jing karsin ubala pliang yo Jesus Christ ka jing em ka jong u don kamban kup ya ka hok kajong ukris hau. Berkata kahok kajong ukris kadai kaba uyo. Kumba uyo u Jesu haba ngam hakawa Jordan. Para kapor ba ngam jayo. Play ka beneng. Wan hiaru mensim. Kumakador jong ka paro. Balayos ngoy kasur na beneng. Ukblay ukpawang. Uniulong ukun jang nga hau banga ije. Kan mau ya kini. Nju ai jing hikais pang ka Trinity ka Bible. Nrega jing penbaptis u Jesu. Pia iya ublay kupaw ba kren. Ublay ukun ubadang ngama ka Baru ublay umansima ko ibawan hiar. Alor jang Kilay haway ublay. Ekas ngi ba pipi rong siya ka jang ka jing penbaptis. Ngalaju ong ikanib nganyay ong. Kadan ka ding. Hapo ko Kae ka marahem tiya po jang pi. Kadai ka papan kelasan dan ya pi. Ladau try Jesu o ladai ban syapen baptis. Haka man pendep ya barok kahok. Ya ka ka bau bleu dawa ong ka Bible.
Atau kam day yang ngiru bandek kum ta? Atau kam day ru yang ay pi bangin pendep ya kan ni? Kila bandon ki ba ben ki ba kanto ya kan ni ka banganga klay. Ndai ka day ka ba ka Bible ka kren. Ndai ba kren uni, day ba kren uman siya makoy. Nga suklay tangay ka ay ka balong na uman siya makoy. Day tang da ka jing penbaptis haka water baptism. Bangi saki shy. We witness with clarity. Bangi long ki jong utray that we belong to the Lord. But bangi so non batu and we are united with Him forever. Idan bon ki jing taught no Apostle Paul ban pin shisha ka ni. And again shin tangi ka way. Shitiu Paul ki nong Rome lenong ka ban reu de kot ka basaw. Pila ban net ban puli ka de kot ka balay bat ka basan. And again ay pitang ka de kot ka basaw ka long shy ba. Da ka jing pen baptis latep yangi. Bat niya don benta bat ka jingyap jong u. Nang bakumbala penyipat ya u kris na ka jingyap da ka bor ka puramuk pa kumtaru ngimi ban ka jing ka batmai ngap ngan pule biang kan ay ka exegesis lor kani. Sitiu Paul ka nong room kalanong ka ban reu da khat ka basaw. Da ka jing pen baptis kani kam de ka no way pat kani tang da ka jing pen baptis. With baptism. Latep yangi. Pi haka klip mat ba pengam ya pi ko ketika dikadak ba pi pilale yo latep ya pi yo benta haka jingyap jong kaba mut ba pi pin I ba pi dan affiliation bat une obala yap na kabenta jongi bat ubala shatep kadang ka connection tengta kadang ka relevance hangta ka jingya day hangta Knang ba kumbala penmi pat ya Chris na kajingyap da ka board ka bura mo pa kumtaru say yang ina ka plot ngimi na ka ngimi mantaba na iyo ban ka jing ka batamay pala mday kita ka pala uta ubahapo jongpi na marka kani ka ba pipi kongo ban pendep ka hok baro Mantama uun pala kaya be. Figa jing pen baptis kalong bet kani. Bangi pen benasa ka pertay nga day jong Jesus Christ. Kaday ka once and for all ka rikma. Kaday ka proclamation ka jing pen benasa ka pertay. Ba mga baru Jesus nilayalong ka Diyo. Ngala ay ti lut yala deha ngambo ay syu lendet na Para kasngi ba say ya pina ko kadang ka jinglong pala mapiki bala yo amat ya kani ato kalong na kom ta amen takani kam day te ka ba hisus ngap ya ka jing hikai jing kiway ne jing kitu kiti ki bamtre hendrai mapi haka clip mat ba pi sngotik na bala Khasi ya pi sngotik na ba pila Kylla Kaba Mut shisha pin pendep ya kani ka dak ka ba pi pin scam ning kong shwai la de Nang ta pipin skem hakmat ublay. Nang ta pipin skem hakmat kibreu. Bapi baru Jisu pilayalong kajo. Kaway. Ti hadin kani lasuk ti namar piko ngo temo. Kalasuk menta ban priang pat ya ka jingpen baptis kabadaw men same. Ka jingpen baptis kaba compare. Kawan ka jingpen slek men same bakod. Bangin tuhut ya kibor jong ki kamba bat ki dakla entang nakabenta jong i yala de shimet handre kamtam nakabenta ka jingker kulem ya kiwei andala pen slek ya pido men se bakot pin slur wat ban ban bukti ngati mang ni ki dan bon ki batre ka medical field ki dan jinget ba hakidawai da shin ki dan jinget ba haka jing start haka diagnose ka jongki doctors kidan ka jinget ka baskem bala daw new nong pang yo surgeon ubabyang manle ka kam haka por ka babyang kanyan bet un pai pat siya ka kiakrat and if done yo physicians ubakam kraw bat pi uniu jisu un trailing ba jong pi ba pi ner kti siya ki ba kraw ki ba pang daka jinget
Apa ka jing pensleo men sem bakhoy. Ki dakla bat ki kamba. Kemla ban pep. Ki habdei banjia. Hallelujah. Pilong menta ki atiar. Kabas kem hakakti ka jong ublay. But ngam kren tang ye gitu ki badana ka medical field. Ngam kren tang ye kini ki pastors, ki ministers ki jongi. Handre nga kren ya iway na pi ki balong ki kon ki jong ublay. Uba pi la padiang yaw jisu kum lau nong pen em jong pi. Ublay ulong kupa jong pi. Uba ula ting kon ya pi. Nadok kata ka sngi ki ba pi IT la de. Kum ta ngam haya gani. Menta une ublay. Haka boro man semba koi chongo. Un pray. La happy but dappy shakiway. And then ang tangin slur ban kintur shaka jingle kabakinjaman sim. A spiritual warfare. Persa yaw baman bat yakiman sim ksuit. Kan suk ka spiritual warfare ka jong pibalay. Namar piday man taki ba yaking atyar da ka boru man sim bakut. Amday ka basuli yatur rumada ka niyam klembor. Handai fi ka ikhtiar ka jong uriunget the authority of a believer. Kadai bet bau su hukum. But us kem ka to ka hukum ka jong haka kerteng u Jesus Christ kan pelong yung ni kusuit bu de ban mi. Namar fi dan ya ka legal right ban le kata. Haka sngi ba fi la yo ka jong pensle man se ba ko po jong pi u blay ula aya pi ka power of attorney to cast out demons. Ula aya pi ka bor ba pi pin tray. Ban pendep tak bakum ka anglay ban weng ya kanu ka baman ya kanu ka thala ya kanu ka jingtim ya kanu ka jing snail ya kanu ka raibi nano lada pipendon kam dakata ka jing pensle umun sem bakhoy hakka kerteng u Jesus Christ ban job ka jing yale tma ka jong pi tma ba kan jaman sem bon sen kan mau ka David ka ba u kristano in bat sngi bat mi what cannot pastor say what cannot elders, what cannot deacons, what cannot ye amazing pi, ye kiao jong pi, yo lock jong pi, ye ki kon jong pi, ye ki bashipa rabat pi, yo boss jong pi. Bon sin hi ki ba wanja ha ka jing im jong pi, kadai na marbau ksot pendon kam ye ki. Pi ki telot. Kadang ka ere ka baki ki kumyat bakla ka jing im jong ki. Yo alat ksot ubsut lene usyong klan mengor. Lani usong kulai halor jongki. Bat man tau ya kendo bat pi ban krwat chabi na maru ya i tang ma pi ki badon ya ka jing pen kentang ublay. Haka yin ka jong fi the sanctification of God in your life, in your home. Tiang tau satkin. Tina mar ka tau wanra ban pen ya kenroy, ban pen ya dom, ban pen shrai. Kitu ki day, ki kumba pi day ka atiar ka jong ublay. Haka long yeng ke jong pi kitur gila kala long menta ki atiar jong kusuit haka long yeng jong pi te belai punya khun ya ki belai ni ka pin short pin tim pin ma ya ki mentoi hukum ya uto ba shong kulai halor jong ki ong mi bada ka ikhtiar ka kerteng u Jesus Christ ke ma phaya ka ni ngabe ya menang ni ama ka kerteng jonga handai ka kerteng jong utau balai yo ya menak le u Jesus Christ u bana Nazaret mi ulahapan mi. Dan niya siya na kumway tayo. Larem te. Pipingkan mao yu ka eka baladep. Hindi ka eka bansa. Kada eka baladep pandep. But naya kerkat. Nada hala. Naya badali bukti. Rumah ting-ting. Hid. Kapay mo ka ang bay. Haka kerteng jonga. Ka eka ba pipipan na ukpa jonga. An aya katapi. Jisu klay ni kikintin. Kani jingkular ka ba scam am jong ubre henry jong ublay. Ya kon sa katma. What are tin? What dia? Klay aman em ki kharsin la khai piem ka khon ka jong ublay. Dikilait se. Tim dadan kam manda le puja, banda le drama, banda le exercise, banda stretch wa, banda le aerobics, manda kami iru em kata. Pi sulet bed, pi don yo men sema po jong pi bukti la dam long bukti ru sukner kti. Pan ya ka bor ka jong man sim ko in wan ban tao ang may madana po jang ako try ngatip ki man sim like luit ka ding ka jang me
Peniya ka ikhtiar ka jong me. Ngashania ame. Ngapendem ame ngan kongo ya me. Try ngatip ka mon ka jong me kalong banum te banum khom banum pelong ye kibriyo bikin sya te sya khom sya ben sya tim sa kum ni bikin pang kinum kro kum ni. Namar kata ngan le ka mon ka jong me ngan pelat loy ka jong pelat ka jong me ka deliverance ka jong me ya ka jong penkia ka jong me ka healing ka jong me pada ka kerteng uji suna Nazaret mi ka to ka jing pang ngashop yame shabar wan ka jing penkia ukres toit ka jing suk ka ni ka boro kaburam na ilo jo Jesu amen et ka jayo ngang tang la dep nang tang la ya yo Kidon ki ba phone ni pat long tang ta ap ken am kam ni ta ka jing penkia jong ka de ka jong utrai am Kakam long menta sipit ke salong. La syai. Tit watlet ka ni anang yai duai. Tamang ngim ya kun ban job. Ngia kun namar uladu jongi uladep ban job. Ngia kun nakajaka jong ka jing job. Si sem kren hiyo tuk suat yang tu ka jing kro. Itit ngide ki nong job. Ngida nakaliang jong nong job. Amen. Pi haba unong job ukren yo bola syak job. Kusli kusla. Dakro. Haka kertengu Jesu Christ normal bet mi tadep. Kada pisngo bakam ini telat te ai sa sisi. Mahukum ya me ka kertengu Jesu Christ men mi out tadep. Baladam tre dwai hau mensing. Dwai hau thlin. Bet jayo. Si pang itu bala khrwat injem jai. Lalai. Tambah wat ko hapkin. Ai ka buram lut yo Jesus Christ. Salit pai shalayeng. Taka basuk. Tambah man la ka step. Haswa pin mi na yeng mandet ye kita. Kijing pendep kijong pi. Kijing ye yartma kijong pi. Ye ki kut pas kemuk soy. Kan maa ka ni kaway. Try. Ngangalong jong me. Na IT ka ni ka sngibat jala di kik sancti blay kijong me kopa. Jesus. Long mami uban betin uban nyalam yang namar menang behi unong ap lang brot babahau jonga nga ka lang brot jong me ngan bot ya me pada kene ke jingya lenti ke jonga Jesu pen kraw ya la ka kerteng dakla kamba men le men se makut ki mame pen shai ai jing nang jing tip ngaburom me ke jing tip ke jong me ban ya ke jing batai ki brio ngakam ken kor ya ke ke ba me pen snow po ka jing mo jing perkhat jong na mar ka jing mo jing perkhat ka jong kam desu ka jong ka de ka jong Jesus Christ I have the mind of Christ ten mar kata ku men se makut kren yang pen shay yang ngan piang bet bat kata ka bor ka ba penya ya ka beneng ka ni ka clip mat the power that moves heaven right now ka de ka bor ka badana po jong ka de ka bor ka ba penya yang nakular bangan seiso mentakasnya ka kertengu Jesus Christ kita klak kita mbakin bod yang ngaya te kajing syania bat te kajing ngit amen mi ne yang pejayo pin mi kijing tanjo pin ya kendo bat ki ba ak kumadai ki singkerho uksoj umdai usingkerho uksoj ak kumba udai usingkerho kenal baik ni like a roaring lion, not a roaring lion. Umshan how sing ke judia. Obakar ho apo jong piman taklemat. Amen. Nang tam di nang kata skiway pat man hamstet. Ngam ha kijing ye shem ki bakunjaman sim but brai ki jing ye ipao but kijing ye tulupa. De. Entah tala poi MA kan. Ini ke por la poi MD, MTH, MDIP. Pingam ke jing yeshem ke bakan jaman sim ki jong pi. Pisok te shadow se ki jeli ki bakampla. Pikiu se ki jaka ki bakam kenjang ke bakan jaman sim ko melale Apostle Paul. But pi brai ki jing ye ipao, ki visions, ki revelations, but ki jing ye thulupa, ki prophecies. Pirong siya umansem jo kajing ito lupa. Piyo ya kajing siyempang ka bakan jablay.
a divine discernment. Pia Shem de, but kay ka ba compare ka ba kam kola. Pishong kali don ba panher ka kali hairstep. Ki men sim de, hor long ka mando men sim. Kadi ka jing Shem ha ka ba kanjado. Ka kta ka te ka men sim jong pi. Kiyo ya ka plain hor saning. Ilong hor sipang. Ki ka men sim tang ba ha ka ba kanjado. Haba pipi ngam si ki jing Shem ki ba kanjaman sim. Haba pipi brahi ki jing ipao. Bat ki ngam si ki jing tulupa. Ki uman sim. Haka ba kanjaman sim. Compare. Kalong mayan. Kam di karangay. Kali ka counterfeit ka jong kusod. Karangay kali ka jaka ka ba dum ka ba ting ka ba ingiyo. Ka ba kidan ki kinsya suda. Hindi ka ta. Kani ka di ka mayan. Ka ba compare. Ka ba lang mysterious ka jong ublay. Marahangta pipoy sa ka ban krentulit. Hangta pipoy sa ka ban duay hautulit. Hangta pipoy sa ka ba pia kren ba umansiyam ya kren ba pi. Pia slok ba do, pia commune ba do. Ide ki ba compare. Ki ba tango umansiyam udon ba dalam ya pi. Lada pi kwa. Nahabalak ka ba mut rung sa tasik. Pi ka jingkla ka ba mut mditang masyuban Bible study wan jinga seng lakut no eh. Kaya pi rung sige jeli ki ba kam. Kala. Pi rung sige jeli jong kahima. Pi rung sige jeli ka jong kuba. Hang tapin snow ka jing don ka jong ublay. Kabalong compare. Ani ngung galong. Kamdangan batay lot. Ndang katiyan batay pi. Yeshem hima pi pin sa snow to. Ang mapiyo ay kata, da ka ba pulut por, mday siyo, tahan ka jing duay, mday siyo, tahan ka ba, kabaya, ya pusan, kakutin ka ba im ka jing ublay. Katapin lale, lot barakot, nri menta pirong pade, siya ka por, ka ba pipi, dapan ap kerpang mapi, ba ublay, ba pi, jay. Ani, kalong kala, tabi. Kalong pirong sa katway iyure. Kalau ngomong pipoy sa kair jing Yeshem ka ba pimpat jo Yeshem menuru. Kalau per. Hangta tia slok pi krentulit pi Yeshem ki jing long kla jong ka peneng. Kalau kapori Bible kini ki kenarit ki Yeshem. Ki jing Yeshem ki ba pinlamin ang tu pinda klina ki kim dan ketien man batay. Namar ka bang tan, ka senyam tan, ka koit tan, ka pelatan, ka kentang tan, ka sma ubi tan. Kasmabang tan, kasnyam tan, mla. Nangta ndalakla ka bamut balapoy sido kata kajaka. Penslur ban saki syapang utrai bat laka jinget hangno bapidon. Pinnum pen set ay kai, pinnum pen bujay ay yakano ka kep kalat ka bapipiyo ban saki ban yato ban pen bana syapang uneu Jisu jangpi. Kalong kumba pipi yo ya kano ka kajing tip ka ba 4 tip secrets mo kajing tip ka ba buri sepang ka kala ban long ka rukom sat jan ka ba ari kham khoi ba ka jan ni kala ban long ka jing shet ka jing tiu ka jong pi ka ba compare ka ba pipi kwa ban ya share bat no let se bi parlok le ni pi tip ya ka ba compare ka jing tip ka khubor ka ba pi kwa ban ya samlem katang kadai ka jing pen ki ka jing petik badan te po jong pi kadai ban long sa pangu Jisu jong pi pennum pen bujai ya ka weiro ka klipmat ban ya tholem ban pen banalem sa pangu niu Jisu pi ka ding ka barhem hangno pimla ban tem ya ka komjoro ka dingu men sima ko ya ba ka rehem shisha po jong pi pimla amen tingi dei ban kloy ban ya slok ban penduai bat ban tanlem yekiwei sikalinti jong ka jing pen im ka batang daw Jesus Christ kumbala pen im yepi kum taro de ban pen im lem yekiwei ki briu hi ki bampat not ban tan yekiwei saka jing pen im ka jong Jesus Christ empat pen im shisha yeki pidang shu tarai pidang shu bu ko ka kajat pimpat IT lut endre ki briu hi ki bala yo mat lut gen jale kat bala ban patan ki wei no fitip ti ka ka ahor jong ka pop pilangat ila de men shwa pilalat men ta pin patan yakat ke ba pi Yeshem na ka ka ahor
kaba syirkai, kaba laban penyap ye kibreu, kaba laban penyap jelop ye kibreu. Kam tam ni kibe kiba ton ki jong pi pintan ya yap ye em ye ki. Hin le kum no bakin lai. Hin num compromise, but pin num tolerate, pin num accommodate. Anda kum ta baro kaba kenja pertai, kaba kenja niam, bat kaba kenja ksut, indo jat haka jingmut, haka jingle, baraka jing im jong pi nadong shadong. Kini ki lai tali, ki bor bamman, ke bor jong ka pertai, ke bor jong ka niam, bat ke bor jong ksut, indo jat lat nabi. Tenim kuma ong upol, haka shiti ke jong uski nong room, kalenong ka ba fra, kada kot life nyo, handrea ki ei baro, ngilong ki ba kampalat, banya ki nong jotma, daw Chris ubala yangi. Ngilong ki ba kampalat, banya ki nong jotma. More than conquerors, daw Chris through Christ, ubala yangi, who loves us so much. Piu nong jotma, uday ubad nung pandem na ledayro. Uday ubad erang ubad satar shisha. Namarula dep wan nakatma ka ba uujot. Utip pala daw penjem kanjabi ang katma. Namar kata on pen sken, but unnum ayla taledayro. Ubreu bala Kylla Kaba Mut da shisha. Haba petho ya ubakumuta kiway kintikna. Bakilong ki bala Kylla Kaba Mut shisha. Kemla manle siya pang kajing Kylla Kaba Mut. Sipor arpor. Ak. Andre ka bakado. Kumbaong. Ka kitab jingken. Lenong lai fu ar. Dekot arpulay. Ka pop ka jong pi. Kan lap ya pi. Mau man siya makit. Bakod. Omla siya. Ya kajing le manle. Bat ya kajing ijili ka baburi. Kylla Kaba Mut. Kylla no manta. Nganya dway.